Sapriang ka way ka video jong ka way ka kanarit kababat ya kasuloi eke saupunyau kababerngam bat penyap ya u Prime Minister kari India u Narendra Modi kabala paunambha ka video lengkot ka jongka pila ban page hi ha ka X account jong ka max update ya ka video lengkot kabala keren da kaneka kena kabala berngam penyap ya PM kari India u Narendra Modi rengkat kabat ya kasuloi kabala keren da ka kten pareng kinong India mar bayu i ya kaneka video kila dawa ka jing pensitom ka bating persya ya ki badon kti ha ka basna bat pin priang ya ka video ki bor pahara kila ong ba ki don hi ki breu ki balapan pau pertei ne hikai ya kani ka khna kila subaru ba ka tei ka video kala bandai hangno re hangnu hapo kari Pakistan namar ha usnem arjar khan reu kala don ka way ka video ka bala sapriang ka bakum kane jong way ubreu na Pakistan ubala hika yala ka kun kantei kumnu bansiat ya ka eke saupunyau henrai halor kane ka video jong kane ka khna ret ka babat suloi ka baberngam penyap ya u Narendra Modi umpatla ban pentikna lakadai hakanu kajaka bat hakanu kari kane ka khna ka laberngam ya Modi dakaktin pareng ka baong kumne Mastar Modi lapi long kumnu kumnuru pidei ubreu ubabit nada pi penyap ya kari jongi sasisin bat ya ka kemi ukpa bat kikun ngan penyap ya pi hakmat jong pi bat pin sayui ngadon ne kasloi jonga daki kuli ki babun sanpo teli ki kuli bat ngan sa penyap ya pi pin umlaj im satya bat u doktor unumla ban penkia na banta jong pi bat pin sayap si junam Hamadan kane ka khna ret kala penrap susu da ka boong ublai ala sobha ya pi pidei ubreu ubasniu kane ka video ka bala paunam ha ka bala penme ya ka jingtho ha ki social media ha ka babon kila penrem ya ka jingpen i ka bashir kai jong kane ka khna ret